You roll, you try. Roll, you try. Yeah, hallelujah. Praise the Lord. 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 Benerin kat lang lem begini kep ki berat. Machisha ngi keman sha man yo iya ki bagi keman bagi long excited. Machisha. Keperken mau ngi bagi pet. Ya ka bagi dekot. Uji suang. Ngi ha ban long kum kina man wan ki ma ju blai. Ngi baro ngi badan ko man ta ki phiru ki bepet tu ngi snok ti lang kum kep ki berat. Ngi wai lang, ngi ro lang try. Ngi dai ngu lang ngi khat try. Phialong excited bro. Are you excited? Are you full of energy? Yes. Do you love Jesus? Yes. Do you love Jesus? Yes. The joy of the Lord is my what strength. The joy of the Lord is my Strength. Barangin lang. The joy of the Lord is my strength. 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 Come on. The joy of the Lord is my strength. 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 He give me living water so I thirst no more. He give me living water so I thirst no more. He give me living water so I thirst no more. That joy is my strength. Nakasingin dong. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambor. Upenda biaka donut bat ngerki. No, upenda biaka donut bat ngerki. Upenda biaka donut bat ngerki. Jikman jong try long Cambor. Baru ngerki dong. Upenda biaka donut bat nginya twist menta. Upenda biaka donut bat nginya twist menta. Baru nginya twist menta ngirong. Jikman jong try long way are langit twist. Wow, very good. Twist. The Lord is my strength. What? The joy. The Lord is my strength. Hey, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. He give me living water so ayang ka bandi ban sliang shu. Ayang ka bandi ban sliang shu. Jikman jong upenda biaka donut bar ngishat menta. Upenda biaka donut nginya shat. Upenda biaka donut nginya. 1, 2, 3, you shot, menta. You shot, men. Oh, you shot, you shot, menta. Jikman jong try, loka po. Upenda biaka donut ngin ya hilang, you know? No. No. Upenda biaka donut ngin yahla menta. Upenda biaka donut ngin yong la. Ngin yong. Upenda biaka donut ngano. Ngano wow. Kumno.
no. You know, wow. Come on, wow. Wow. Open up your car door, you know. Open up your car door, you know. Open up your car door, big it up. Oh, think man, don't try long car. Open up your car door, in ya jump and jump and jump and jump. Open up your car door, in ya jump and jump and jump and open up your car door, in ya jump and jump and jump. 1, 2, 1, 2, 3. In ya jump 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 jump. In ya jump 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 jump. In ya jump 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 jump. You know, chick man don't try long home. Open the car door, I will fly, fly like an eagle, fly like an eagle, fly like an eagle. Open the car door, but ngan hair. Yeah, He filled my heart so that I can fly like an eagle. An eagle, you fly come to eagle. Fly come to me, again. 1, 2, 1, 2, 3. Let's fly, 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 fly. We will fly, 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 fly up to there. We will fly, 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 fly. We will fly so. We'll fly because the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. Louder, the joy of the Lord Is my strength. The joy of the Lord is my strength. Open da biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Open da biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Open da biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Kerdam haduk da ukela depan. 1, 2, 3 nginya kerdam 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 kerdam. Oh nginya kerdam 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 kerdam. Oh, chick man, don't try. Open da biaka donut ngidan singkai bajam pen ki menta singkai jungi. Yeah. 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 Ngin pen ki laki singkai, ngin pen ki pa menta. Ngin pen ki laki singkai, yeah, ngin pen ki pa menta. Oh, ngin pen ki laki singkai, ngin ya ki pa menta. Baru ngatip finang ban pen ki shisha. 1, 2, 3. Ini pen ki laki singkai. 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 Ini pen ki laki. Jika man don't try lama. Ini pen ki sakit terpeng ini tanpa menta. Ini pen ki laki terpeng nama bagi pen shisha menta. Baru ini pen ki laki terpeng. Ini pen ki laki terpeng. Ini pen ki laki terpeng. 1, 2, 1, 2, 3. Ini pen ki laki terpeng. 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 Ini pen ki laki terpeng menta. You don't jump. Jik man jong try longka. Jik man jong try longka. Jik man jong try longka. Jik man. Open da biaka donut bat ngerki. No, open da biaka donut bat ngerki. Open da biaka donut bat ngerki. Ngakwa baru ngerki jam menta. 1, 2, 3. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oh ha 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 ha. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Once more. The joy of the louder is my strength. And we will clap our hands.
basit kiman, rakti basit kiman. Kanangot basit yam. Babuh si yam đây. Perlu kiman basit sikin mau ni try. Fi bam kek try, bam kek. Si yam try. Yam try. Ha? Yam try bam kek. Yam bam kek. Lòng tôi là bám kiếc, lòng tôi không? Em, qua xạ bom hay mây phát, thì cái bên trai, em cho lòng không ta em, tiếp nam, Jisu em, uang buôn xiên mà cái bên bệnh, em mau Jisu em, uang cái bên ta, cái nào hôm qua anh mình cái bên, hôm qua anh mình lòng cái bớt gì, qua anh mình lòng bớt gì, nào Jisu qua anh mình cái bên bệnh. Nama ni keman nam, usoi tanam, usoi je bong. Nam kuat lagi kena bikin keman. Nam kuat lagi bikin keman. Nam kuat bikin selongsi, namar kiselong not kimara kejonga. Kadang em, bang mana kuat bikin ni selongsi baik. Dah lagi hidup suyam bikin dur muslim ni. Muslim ni. Usus selongsi baik. Usus tulat baik. Bunjudan bor hidup. Usus hat baik. Inalah kesetan lah. Hey. Đâu chúng ta nói hey. Đâu em? Kemen baik slow nam. Kemen nam, we want sikit surprise. Kemen nam baru want sikit surprise. Kemen nam feel excited em. Banyak syah, banyak ruai, kantak banyak kedua friends. Dem dah. Hem. Kadang mentaru, dah sultan mun bensoy ngi, dah sultan mun keran ngi nong. Kemen jong u try longkah. Take man, don't try longer. Take man, don't try longer. Take man, don't try longer. You know the pharynx, mom. The joy of the Lord. Louder. The joy of the Lord. Oh, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Nganum ai lát yêu xoay tan ban bên snow sea yang à. Nganum ai lát yêu xoay tan ban bên snow sea. Nganum ai lát yêu xoay tan ban bên snow sea. Cùng nuôi mà balay. Chick man jong try long ka bo. Say sing nó lang. Nganum ai lát yêu xoay tan ba un bên snow sea yang à. Nganum ai lát yêu xoay tan ban bên snow sea yang à. Nganum ai lát yêu xoay tan ba un bên snow sea. Namar jikman jongfa long kabo upendap ya kadonut mentangan kerdem ya usoitan upendap ya kadonut ngan kerdem ya upendap ya kadonut ngan kerdem ya ngin kerdem ngin kerdem menta baru kerdem lang left right left right left right left left right left right left right left left right left right left right left like a soldier we marching on once more left right left left right left right left right left left right left right left right left left right left right left right like a soldier of Christ we marching on left right left right left right left left right left right left right like a soldier we marching on we say hoorah we say hoorah we say hoorah we say hoorah louder hoorah louder hoorah once more hoorah once more hoorah we say hoorah louder hoorah once more hoorah come on hoorah once more hoorah louder hoorah yeah 1 2 3 we say left right left right left right left left right left right left right we say left right left right left right like a soldier of Christ we marching on we say up up Jesus we say up up louder we say up up once more we say up up
Or we say down, down. Louder, down, down. Once more, down, down. Once more, down, down. Down, down. We get them done. Soy down. We say down, down. We say soy down. We say down, down. We say. We say oh, oh. We say Jesus. We say oh, oh. We say louder. Oh, oh. We say louder. We say oh. We say left, right, left, right, left, right, left, left, right, left, right, left, right, left. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we are marching on. We say hoorah. I say hoorah. Come on. Come no. Come no. Come no. Come no. Nhìn nè, come nè. Jesus. Nhìn nè, Jesus. You know. Ngân mà Jesus. Pinong. Salute to Jesus. Salute to. Salute to. Salute to. Come no, you know. Salute to. Salute to. Salute to. Honor to. Honor to. Worthy to. Blessing to. We bless you. Up, up. Come no, up, up. Once more, up, up. Up, up. Left, right, left, right, left, right, left. Left, right, left, right, left, right, left. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we marching on. Once more, we say left, right, left, right, left, right. We say left, right, left, right, left, right. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we marching on. We say hoorah. We say hoorah. Louder, hoorah. Once more, hoorah. We say hoorah. Louder, hoorah. Louder, hoorah. Louder, hoorah. Ginagawa siya din ang poses. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinimdi siya pa yung Yesus. Pinimdi siya pa yung Yesus. Pinimdi siya pa yung Yesus. Kaya marawa. Ano ka po ang tagin? Ayaw ko lang yung try. Ngidway na ka po. Ngino akiti siya drum. Ngino akiti siya drum. Barang inong lang. Yesus. Ngayon ko ime. Nupulong spy yan nga. Nga di spy siya me. Ngayon siya tiyan. Ngayon lang pa siya ang saitan. Ngayon ko ime. Napasli yan nga. Nangalong. Siya kri siya me. Try. Ngayon lap yung gospel siya me. Ngayon ro yan me. Ngayon manibit yan me. Ba't dalay-layro. Ngayon paidian. Ngayon retreat. Ngayon surrender. Andre yang surrender tang hame. Hakatang Jesus ngadway. Amen. Hallelujah. Ginagaan sa dito po. Amen. Iroi try. Iroi try. Iroi try. Tingin liban aj tap ti you try nega por. Bagi sngongo e you try basa sien par upen laingi bagi ni lumlang bagi kena baro bagi sngo nak tingga jong ublay. Na baga tingga jong ublay kalong ka jing hikai nam ta jong iwe pi iwe par habang hishash ko re ka tingga jong ublay kalong ka jing kerku kalong ka jing mentoy na ka banta jong ngihi iwe pi iwe. Bagi sngongo you try sa sien par ngidan bagi kena jong kizo bagi sngo nak tingga jong ublay. Ba ingat kat ba piru pias no akti lambat ngi pishash kor tingga jong ublay. Utry, udon, ya kaban hikaya pi, lang baka ktin ka jong u. Bat pinget, pi manjur bat nga, ba ublay ulalong mabhasyay pi? Long? Okay?
rakti ki ba menjur ban nga ban ong hoot ublei sha ulong ba bha ha ka jing em ka jonga ngange pi ro ha ka ni ka por pi ra ki kiti bin ong hoot ha jing em jonga ru tra jisu la long sha uba bha ba ngange em dei tama pi em dei kini ki khna hang ne hen rengi ba ro iwe pi we ngi sngo tu ha ka jing em ka jongi ba ublei sha ulong uba bha but ngi dei be bandon ka ni ka kentien ka ban mi na ka shuntor ka jongi bandon ha ka don ka jongi barabor mo ha bangi kimen step ru an ong bet ai ngo e me tra jisu bangala ban ki ha ka ni ka por da me de ngi ban tia ru ngo ong ai ngo e me tra jisu bangala ban le shaka jing thia ban ai ngo nam ta ke e ge baro tra ura le baro chisli kanu ngo da me ha ba pile ban thia pile ban ai ngo shayo tra jisu nam ta ke e utra ula le baro hisngi kanu ngo tangkan ya nangin baro laju hikai kata haba pile ban thia am shabe pile ban thia leban aingo shayo try lada fin kan mau am pilale ayu bro hisngi bat pinyo I ka jing bha ka jong ublai am maka dono jong pi kan shu comment me ba fin chu po sam ke ba ni nga aingo yo try nam ta kan ka sngi ani tu kan ai pi lada no we khna la shem yu ta we khna haki mau kondon mo ha e ba ki bro ka de jaka yo bat hang ta mau kondon e ba ki bro ki ju ya ki ju yeng ki yai leng ba nang ta charum shaneng ki ju yai be leng ba kata ka mau kondon ha kata ka yo hanrei hang ta ha yo hang ta ha mau kondon am adanu ni we khna pan ubaju shong hang ta baru jisngi bar hakmat jong u judan ka we ka mok dan ka we ka mok but hang ni pan hajan jong u kadan ka we ka sai dan ba thoi e hang ta But hang ta kini ki beriyo baju wan shani shayo ki baju ya charom shaneng nang ta na mau kondon ki jupet eu tau khna ma ki jupet ke ki batho hang ta mat ki liam no ki ju peno pisa hang ta ha mok jong tau khna một uniu khna udei we ni khna tharai ba ki beriyo am ki daya leng ba no niu khna am ki ju peno la ni pen ha pisa hang ta ha mok một udei we niu khna Udai way diu sim. Udai way sarai. Udai way. Udai u nongkrong. A beggar boy. Udai u nongkrong. Dei namar kata mo usong hang ta hak mak jong udan gowe gamak. Bat hang ne pat la tho kamot hang ne tho yu bitep. Uniu khna udai u ba mat la. Bat hang ne la tho nga dei u khna ba mat la sngo bha ya rap ya nga. Tho yu nga deu khna ba matla ngobha yarap yanga tikini ki bru ruk ba ya shrom shanang am ki ju ya lang ba to khna dan ki bam dan pore ki ya wurwut am dan poran pe nu khna le ni ke ba tho angta hanila dadan manu par balai kum yo I to khna ki ju puli hang to o ki sno san e ba ki pen ha pisa hangta hanrei utau khna ba ju shong hangta boru jisngi am hakabakut kasngi uju yo tang khandiat mo dan ma shubu la dadan san spangot ki brio hakata shisngi bayai leng banang ta sharum shaneng lesi tang kumba shipo khat san ngot ki brio ki bas ngosen ai lani ban puli kata ba tho hang to ban penhap bisa hanre ha kawi ka si ka ja ba we ubre wan yai leng banang ta na mo kondon barkar ba uyai nang ta uyo I to khna ba ka e ke bala tho hang to ban uniu khna na mar bo mar la umyo I hanre uyo sngopat ba mar la yo sngo ne ba man la kamot ba mi sngo am ni ba kulut yo sngo ba uniu khna usngo thu ba u yo sngo ba dan manu ba wan ban shong hajan jong ba usngo thu ba ushim ro kata ka ba tho hang tu ba ula pendam ba u tho pa da kumwe usngo thu umla ban yo I hanre usngo thu ba dan manu ba shong hajan jong ba la shemi kata ka sign mo ba la tho hang tu ngadi khna ba marla ngobha yarap enga but ula pendam ula yo sngo mo yo sngo nam da rap board ha classroom ha class yo sngo am da dei ba rap la da shubut la ka long kenja pi sngo thu be am ba rap ba pendam ti usngo thu be badon ba pendam kata ka jing tho hang ta ba la tho da khom we but usngo thu biang ba pen yang biang hang tu but uni ubreu u ya no te mar sin ya ta ubreu am nang ta
kali dia bah kata kasngi kata kamak jong uam kalakia kalakia palat balai na marma kibriuman bayaj am kim yat lat no na u hanrei kiliam no man bayaj lembau tu khona ki penha pisa bai hakata kasngi am ula yo ra shi bun pisa bat haka bajan met haka por bola sngo thu ni khona la ya ra shi bun ha ki pisa usngau thu bajan met sho bun mi no nang tar jaka shong hang ta mo kondon usngau thu bau ta obri uwan biang ban shong hajan jong u baru niu bamat la ni khna wala da umla ban yu iam usngau thu bau te ju briu ba menem step uwan ban shong hajan jong u ban pendam no ban man tho da komwei baru niu khna u ong pideti ju iba dei bawan menem step ba tho ai hang ni te ta obri ru ong kho dei nga baru niu khna u ong ngakwa ban kelijing keli phi dia ngasngo phila pendam dei ba tho hang ne ba phila tho da komwei ba le se ka de ka ta ka jing tho jong pi am ka ba penlong ba ha ni ga sngi ngasngo ki breu kim yai lai ne nga ki pen ha pi sa be hang ne te u keli kan u ong pi tho yu pi tep nga te nga mat la ngam yo i ngam la ban pu le pi tho yu ye tho se nga te u ni u breu pi tep tho yu la pendam no to ba tho nga di ba mat la ngam yo i sngo ba sngo sngai sen yanga hanrei hang ni pat hajaka jong ke ikabla tho ning kong uniu breu pendam baru tho yu pitep ku tho ngatep ba saudong jong pi kibun kirong bat nga ai ngo yo blai phila ban yo i kita barok kirong hanrei ngangam yo i pitep kani ka kentien kala shon bai kini ki bri ka bayai nang taam ki boong nga ai ngo yo blai nam ta jong pi mo okay ka shon bha ke nga ai ngo yo blai na ka banta jong pi ba kini ki bru ke ba penlong kini ki bru kinum ya lai na ni khna balai haba ki yo i hang ta ba tho am ngai ngo yo blai nam ta jong pi kini ki bru ki sngo kta te ban ong uni o khna wal da umat la ru han ru ai ngo pa nam ta jongi bangi ngi la ban yo i kata ga di ga jing to khana mo hanrei ke ka banga ko abane thu bari phi leng ba ka ni ga jing thu khana ka ka jing hi kai ka bangi ngi yo ka de ga ni ga kantien nga ai ngo yo blai na ka banta jong pi haka bible ru la ya thu shapang ki ba mat la ya bun ha fin puli ha po bible pla jios ngo am ba jisu upen khia e ki ba mat la ba kum nu blai he be ba u ya jam kita ki lenti kishnong wala di kishnong nong ba la ni ki nong red ha ba u ya la ju dan be ki ni ki khar krong mo ki ba ju shong man krong dan ru na pedeng jong ki ba mat la hanrei u blai u jisu ha ba u ya na shata hau tu ya lai be na kita ki ba mat la am wala da u ya nang taru am kini ki ba mat la ha ba kim yo iru hanrei ki yo sngo kim yo i u jisu hanrei ki la ju yo sngo shapang jong nu kila ju yo sngo shapang u jisu wala da kim la ban yo i bat haba kila yo sngo shapang u jisu bat menta ki tep le kum nu jisu ya nang ta hai ba ki ya shong kiliam no pin puli ha ka bible la batai pangini ki ba krong la ni pangini ki ba matla kum no ha ba ki yo sngo bo jisu ya leng ba jong ki kita perta kita ya hala ban ong kono david sen yengi kia kwa be ba jisu an isen yaki hanrei ha ba jisu uwan ban ya kran ba kini ki ba matla am ba ha ba keliru me kwa ngan leyu nam ta jong me ha ba keliru hang ta am kini ki ba matla baro bor ki ong ko no jisu ki ong i kwa pisa na mar ki di nong krong de mo kum niu khnaru sho hang tu kwa yu kwa pisa hanrei ha ka bible pat kini ki ba krong bat ki ba matla ki kwa bo jisu unle ayu nam ta jong ki ban ai pisa ki ban le isen ki leng ba ba ai pisa hanrei we na kita ki matla wong kum no wong bangan yo i ke ki kwa ki ba matla bakin yo i bakin yo i bara u jisu haba u yo sngo kini ki kwa ba u nei snai halor jongki ule ayu uda le yaki
kemat jongki bakin yoi sa chisien. Bat hang ni ngin syam rupat haka gospel kat komu Lukas haka lenong ka ba khat nyo. La kran syapang uni weu breu ubala wan ban aingu yau Jisu. Syapang weu breu bala leam no ubala aingu yau Jisu. Hang ni nganget pilaju pule syapang kani, pilaju yos ngau bon sene syapang kani. Bahang ni Jisu kat bau dang yat hakata ka shnong. Ladon si pongot ki bapang yang thole. Kanungut si pongot ki bapang ayu, ki don jing pang ayu, ki pang yang thole. Kimde ki ba madla, kimde ki ba kelet, kimde ki ba duko, kimde ki ba anna. Handrai ki di bapang ayu, ki pang yang thole. Pite haka mensyua haka por ba mensyua, ladadon menu ba pang basitom. Mola na beduna kanu dukot met. Kum niu kena habakli siapa uniu kena uba syong man krong. Udon dia. Uyo sngau, ula ban perkat, ula ban sngau tu, ula ban ya, ula ban tre, ula ban bam. Handai ditang bu uduna kai umla ban yoi. Habaladon bakli ti niu kena uong. Bali mi syong krong hang ni. Haba mi ka kti jong mi kadang biang, ka kejat jong mi kadang biang. Mi yo sngau ru, mi laban keren ru. Bali ba mi krong. Uyes hu, bah kepo badang red, namar bangalamat la. Te imei pai o ngan paskul ru ne yu, nama bam yo i. Da pensyong hayeng patre kamru, pen hablut kitiar, namar bam yo i. Te susong sat ban pensyong hayeng na ne paskul, na ne pale ru, pensyong krong no. Hakapol mensyong kiliam ta. Lada duna, lajinem. Kibriu, tang namar bakim yo iru kisyong ban, krong no. Tang namar bakim dan kejar kisyong ban, krong no. Balai namar bakis ngoba, namar bakil aduna haka dekot met, buat di ban syusyong ban syuliam no, tang ban syu krong. Namar haka Bible ru kini kiba man la kisyong ban leyu, kisyong ban, krong kisyong ban, krong. Handai haba kisyam yo Jisu pat kisyong krong ban. Kisyong krong ban. Haba kila syam pat yo Jisu kim syong krong syu. Kila lek penban syaka yeng ke jongki ban yasu, syaki shnong ki jongki syapang bakunu ki kila syam yo Jisu. Kila ikendu Jisu bau Jisu la lek kamba eki ba kila yo but kila ban lek ban trei ki kam ki jongki. Ngi aingu ha kini kisngi ki babun ba pen syam wala daki marla ru kila ban plai ka ktin ka jong blai wala daki dekor ru kila ban yalap ka ktin ka jong blai wala daki duna ha kanu dukot mat ka jongki ru hanrei kim duna pat ban plai ka kerteng ka jong Jisu. Amen. Amen. Kamut ngi lele pi lele perkat bhai la de ngidi ban dap da ka jing sngo yo try bo try upen long ngi kat ni kumniu khna mo wong ngati ngam yo i handai pi baro pila ban yo i ngati nga haban syong krong no handai ai ngo yo blai fim dan ka man syong ban krong ngila yo nam ka daw ban ai ngo yo try ngila yo ne ngiyo mo la da fin syong ngakwa bawala da pi lagi kena haba pi syong hayeng pi syong marwei bar pi syong ban perkat try ngan ai ngo nam ta ka eyame pin yo shi bun ki les kanungo ju tho les kanungo ju tho les ngakwa kata ju tho ba kanungo pa pila ju tho les pat bangala da yo kata ban tho check ngala yo kani Pite la dan kawi ka jing so sa kawi ka jing so khana ba dan kawi ka dan atli ki office mo kanutli ki office atli ki office mo hai fitem hang tai ha beneng hai beneng dan kanutli ki office atli ki office kani kadi jing so khana mo ha tai ha beneng la dan atli ki office kawi ka office ka ba pediang tang yaki jingkwa kwa kata mo ki les nga kwa kata mo kini ko office ka pediang ki brio ki duai nam ta ke mo ki duai nam ta ke try nga duai bangan ngan long start penlong nga ba start penlong nga ba jrong penlong nga ba klan penlong nga ba
Bhabreu, penloy nga balik. Kawi go office am kebun kam balik ban pediang kini ki list. Mau ba kwa kata. Handai hajan padam dan sekawi go office. Pat fitep kata ke office ayu. Kata ke office ru kapediang. Handai kapediang ayu. Kapediang ki thank you note. Kapediang ayu ki thank you note. Mo ka jing ai ngo dia. Handai fitep na kini ki artli ki office am kanu ko office bebun kam pam syong that. Kadi ka office ai basu pediang bet. Namar ki bru ki bun baru sisngi baru simit ki don beke tangka ba ngakwa kata. Handai hang ni kani ko office padam ki bru ki syutia kum ni. Balai pelaji nam ki tre. Laji ke video ngalaji ke video. Hai ba kadon ka factory am ka tiar namar la tre lut ka machine am ki bru dan kam shu ban tre. Aji atrai lu ka machine berium dan kam syuk bantrai ki lem nu ki khap khmat kum ni ru am ki tiar ki ya ji balai namar ba dan kam syuk ban trai te hakada ko office ru am umdei bong maki machine ki trai handai balai namar ba jupoi te ki tu ki thank you note jupoi ki tu ki ba aingo umdan ki beriu ba aingo te lem nu kita ki angel ba padiang ka jing aingo am na ki beriu ki syutia abat balai namar dan kamra nama duna ba ki beriu ban aingo te ngihaban sngo tho wala da kaditang ka jing so khana handai ka dan pa ka jing sisang ta ki babuni ki breu wat ki khanaru mom dei tang ki barang ba ne wat ki khanaru ki bun mai tang ki ai ngaku akata ane da layo apat kanungut ki juong ku blai sibon duna am ngi ong tang chisien por ba ku ate ong ngaku akata baru siski ngela ban ong ngaku akata wat klat mo mami wat klat mo papa ngala ong ai fi kan mau ang ngapa wan rai pi kata hadu pa wan ra ong baik kan mau am nga ong ipi wan ra kan mau am nga ong ipi wan ra pilawan ra marsun wan la check kapla pilawan ra handai delawan ra pat marsun yo mare wot dan por ban ong kuplesi bon ma papa pilawan ra ngem dan por am la mare wot balai na mala subang ayo am kilong kumta kini ki office ang tiha banang ru am ki angel ki bapediang jing aingu am ki kim don kam balai na marki duna ai ki briban aingo kumju ru halu kas la ya thu spang kini ki spongor ki bapang yang tholi am na kini ki spongor ki bapang yang tholi kanungor ki ba yo khya kanungor yo khya isu nga kanungor ki yo khya fiktep am kanungor ba yo khya na ki spongor baro spongor 10 out of 10 subang nam na yo 10 out of 10 ha subang nam yo 10 out of 10 dan test am 10 marks the yo shipo comment am shibut the yo tang 1 out of 10 snokum no the yo 1 out of 10 ha sesarong ne am sarong ne solera ne mas ni yo paper shu mas ni ba yo 1 ya be wot kliap no ampani hiri tu parlok ba syong hajan do ampani se pni yo kan no nai pni re subang reban pen iru am jadi be yo 10 out of 10 te i pen i sarong bhala da dam ong pen i yo akan no dam ong rupet nya yo akan no am da pen i ba da sarong ba hang ni ru kini ki sipongor pang yang tholi baro sipongor ki yo kya 10 out of 10 good news am good news henry kat ba kini ki bapang yang tholi am sipongor uji su ong khilai ban pen i la de hanu hau rangba lingdo am uji su ong le pen i hanu hau rangba lingdo kamu uji su la dap tep lupa bakini kat bakin poi hadu hau rangba lingdo am kila dap yo khia henry kat ba kidang dan halenti ba kila yo khia pitep kanungot bawan pai ban ai ngo yo blai kanungot only 1 out of 10 Ngo kemenes ngo si ne ban yo 1 out of 10 ngo si am te pitharai habau jisu pun khia 10 out of 10 hanrei wan ai ngo patang 1 out of 10 longkom no jisu ha obviously ujisu ula ngo si te kadni kadiga ji kai ka bangi yo anang ni ba ublei un kemen lada paro 10 out of 10 ki wan ban aingo pitep uni uweiru ubawan umdei ba uji su las ngosi monam taki khandai ngot ba klem wan pai ban aingo hande ukmen hi haba wan tang uni uweiru
Pitip kai ke bapan kemen yu Jisu haba wan uni way ba wan pai ban ai ngo. Uni way am haba wan. Uklam shim la shu wan ba kum tamo ban wan ban ai ngo badong. Ani Jisu pitip haka bang yang ya halenti ngas ngo thu ba ngaladon ka jing pen kya. Bat kani ka jing pen kya ka wan name. Kam shim la wan nanu kawan namar jong me. Dei namar kata ngawan ban aingo. Uklam shumwan tang ban aingo da shintur. Uklam wan ban aingo tang da kai? Tang da ka shintur. Handai fitip uni uliam no. Uni way am udah wan ban udah dem. Uliam no? Dem. Udem lagi kejat. But udah dem ada udah ki kejat. But uwan ban aingo ya Jisu. Kanungot ngi habangi wan shu ublay ngi wan tang daka remyang shentur. Ha? Laju check ila dia. Habangi wan shu ublay am ngimdai ban wan tang daka tang daka remyang shentur. Hanengi haban peniru daki kam. Pitip uni uway am na kita shipongot haba uwan ba udem daki kejat bat aingo yo ublay mod hang tau ngau su uji su ong kumnu na kita kishipongot banganga penkia tang uwe uwan pai ban ai ka burom shau blay. Amen. Uni uwe uwan ai you? Uwan ai you? Uwan ai ka burom shau blay. Kanungot pis ngau tu blay ulale bah ka GM jong pi. Rakiti ban nga kiba munje ban ong. Yes miss. Yang nga ublay ulale bah palat. Tingin lalay ban aingo manada kirim yang shentur. Tingin lay hakani kapor kumuni uway na kita kishipo. Kandai deklam wan tanguni uway. Bar uliam no udah dem. Tingin lay hakani kapor baro kibas ngolso ba ublay ulalay abha haka GM ka jongpi. Ngin lay ban dem hakani kapor ban aingo ya blay. Come on, kanungot bakloy. Kanungot bakloy. Ako afi baro pingwan siya kamat. Ngis ngongo ya utra ha kaniga por ya kaniga ktien ka ba utra ula hikay ngi lengba kini ki shipongot ki bala yo pang ba utra haba ula pun kia ya baro shipongot ya baro ki ba wan hak maga jong utra ya ki ba kerpat ya utra e no ki utra ujubab ya baro Henry ki ba duna pat ban wan ban aingo ya utra Lada tang uta uway ubala wanak maga jong utray ban demak maga jong Jisu. Kalak pen kemen ya ka mensim ka jong utray ban ong tang uni uway shisha ubala wan ban ai ka burom sha ublay. Tingin lay hakani ka por kum ni uway ubreo ba ngirungin long kum kita. Bat hang ni ngiyo ingim dan tang uway handingi bun kat ni. Kanu kan long ka jing kemen ka ya utray Jisu kan hakani ka por habangi wan ban ai ka burom sha u. Ngin lay ban ai ngo yo try ngakwa piru. Ha ba pipi don pila ban dem lagi ko sio ha kajaka ba pipi shong ha kaniga por la ni pipi don ban late ban ai ngo yo try lambat ni everyone so let us join our hands and close our eyes ngin late ban dem ha maga jong try ban ai ngo yo blay ya ka jingker ku ba ka jing ha ga jong ha ga jing em ka jongi ngin ong lang try Jisu nga ai ngo me melong ublay ubabha balay isin hajing em jonga try ko pa ngas ngongo ya ka jingle jong me hajing em jonga kibabha suda try nga ai nguru ya ka ktien jong me ba me pen sngo naga por shaga por bawan lam ya nga ban long hajan jong me kat ba ngayo sngo kat ta ngatep kat no mi iet yanga try melawan knang syaka ni ka perthai ban long kalenti yanga sya ukpa baha beneng try ngaduai dakaba aingo ha ka ni ka por medang long ublay ukpa jonga ubadang le kikamba pat kijing isen try ngida kerku ya ka kerteng jong me ngiwan atry ban ai kaburom shame try jing em jonga
kan long ka jing kerku bat ka jing mentoy ka daw jing penem yaki babun pendan kam atrai yanga penlong yanga nuksa babha hapedeng baro habaki pen bat ki khmi ya ka jing em jonga kin yo i bangalong shakri jong me try kaburam jong me an pau hajing em jonga ba jong ilang baro da ka ba aingu ngi dua ngi pa amen. Verse for this week. Proverb lenang bakhandai dekat bersipo. Kajing septiang ya uterai kalong kajing sedang kajing start. Bat kajing tip ya uta ubakut long kajing sampang. Bat kerjani fi haki jing duai jongi. Pila ban phone haki niki number lani ban wan ye kendo yengi hakani ka address.